Kapor kelabiang yengi bangin sedang no ya kani kajing syakri jongi ya ublei hakani kapor. Hak beningkong ngi aingu ya ublei bola penla yengi kum Jingiaseng Kynthei. Bangin yo ban mani ban syakri ban pendon burom ya ke keteng ke bakut ke badon bor ke jong u hakani kesngi. Hakani ka yeng ke bakentang ke jong ublei. Lengba kani ko online service. Na kaliang ka Jingiaseng Kynthei. Ngapediang sengau bahaya pi baro. Nadu i pastor. Kita men basan. Ki dekot ke komiti Balang. Ki nongkit kam bat ki dekot jong ka Jingiaseng Kynthei baro. Ki nong isim benta hakani kapor. Lem bat ya i advisor. Temen basan NS Nongbri balong advisor jong ka Jingiaseng Kynthei badon lang rengkat bangi kani kapor. Rengkat bat yak pi ki para bangit ba iet baro ki badon haki yeng ki sem ki jong pi ki ba page bat kmi ya kani ka program lengba ka YouTube channel. Nga ai ku blay pi iwei pe iwei haka kerteng ka batiang tam ka jong utrai ba unong penem jongi uji sukris. Ti shwa bangin sedang ya kani ka jing syakri tu ngen ya leit lang sya ublei ha ki jing duwai. Kukpa jongi bahab neng ublei badap de ka jing iet ba ka jing isnei ha kani ka por ngi wan ban aingu ya mi ko kenrat namar balapli ka lat ka lenti yang kum ka Jingiaseng Kynthei jong ka Balang Presbyterian Malki bangin yo ban penlong ya kani ka jing syakri lang ha kani ka yeng ka bakentang ka jong mi ko kenrat babha lengba kani ko online service ngi kerpat i ka jing isnei ka jong ming ngi kerpat i ka jing don rengkat ba ka jing alam ka jong me ko try be i dalau jong men Syiem ba khu jong me nadu ka basdang ba haduk ba wai no jong ka jing syakri ngi ai ba ki program baro ki bangin yo ban pendep ha kani ka por ko try be i kin long hapok ka jing alam ba ka jing don rengkat ka jong me tu ngeu ablei ki jing duwai jong i map i ki pop ki babun ha ka keteng uji sukris ngi duwai amen. Ngin ya betengi ka jing syakri jongi ya ublei da ka bangin yerwai langi ka Jingrwai ka ba lais pa khat khandai na ka ba thamai bat lais pa khat nyeu na ka ba khamrim mi ka benta jonga jiunom ko do tam ya ka pathei shilenter ka jing im jonga ai ngan ya ko trai bat mi shilenter ka jing im jonga ai ngan ya ko trai bat mi baro lai tli ki dukon ka jirwai na ka ba lai spa khat khandai bat lai spa khat nyeu na ka barim bat hadian ka ni ka Jingrwai ngas ngau bha ban khot ya ikong Lucrecia Nongbri bat ya lam yangi ha ka ba Pule na ka tien ka jong ublei bat ban Duwai ba hadian ba i ladep Pule sedang bat Duwai ngin yo ngau pat ya ka Jingrwai kerpang na i miss Tiewlibel Kharbamon. She lent ka jing im jonga
Shua bangan Duwai ngan Pule katu kan niki tekon ya ke bangan ilaban Syiem nakasam kelnong ka baar pusan tekot besau san riu bapra ka bakandai bat ka bashipho tu pen I yang hanga ya ki linti jongme atrai tu hikai hanga ya ki linti ya jongme tu ya lam yanga ha ka jing shisha jongme bat tu hikai yanga namar melong ublei ka jing pen em jonga ha me nga ap kermen baro shisngi tu kan mau yanga atrai ya ki jing isnei bajam jongme bat ya ki jing le isnei jongme namar ki long hadu bom jukut ubabha bat ubabet long utrai namar kata un hikai ya ki bapop ha kalenti ya ubajam nud unyalam ha ka jing bishar bat yala kalenti un hikai ha ubajam nud baro ki lenti ya jung utrai ki long ka jing le isnei bat ka jing shisha ha kita ki basumar ya ka jutang jong u bat ki jing phla jong u to nya pelik langsung play ha Jingrwai Blay bukpa jongi bah pening ngawani ka pandem rit hakamat ki slajat ki bokhoj jongmi kutrai man aingu yami kutrai ji subi melapan la kin trai ji subi nyanga ka syakri ka patlot man yang hangni kin trai ji subi man phla ya ka kerteng ka jongmi ho oi trai ji subi nga aingu yami kutrai namar melapan la kin trai ji subi ngila ban yo ya kani ka lat kin trai kum ki khun Kynthei ya ka ban penlong ya kani ka Jingiaseng lingba ka online service ho oi trai ji subi nga Duwai bah padeng kini ki jing ka bangi ya lingba ha kini ki sngi bi por ka bamanta henrei mela ai bor yang ku trai ji subi bingila ya ka ban phai shami me ai bor yang ya ka bangila ya ka ban shakri ya me kin trai ji subi ha bangi don hala ki jong ki yeng ki sem ki jong ru ku trai ji subi ho oi trai ai bor yang kin trai minang la ya ka ban nai pun thamai ya la ka jong ka jing em ka jongi minang la ya ka ban tai ya ta ka jing dai ka bajan ban me kin trai ji subi hakani ka por trai ji subi nga budi kerpang na ka benta ka Jingiaseng Kynthei I chairman ki secretary kin trai ji subi bat ki hot committee kin trai haba ki doni ka nu kin trai ka jing thmu jong ki ku trai to ai ki ka jing start ka jing sham phang ku trai ji subi ba ka ei ka ba ki thmu ka pa to ai ba kan long ka ba ya bat ka ba ya rinti kin trai ji subi ngabu ti kin pa hakani ka por na ka benta ki hot ki nong sharai jong ka balang kin trai ki hot committee kin pa ho oi ya ki ku pa tu khu kerpang ya ki ha met ka pakot ki bakhya ka bashat ki bakhlain kin trai ji subi ba ka jing thmu jong ki ya ka ban nang pentrei ka kam ka jong me kan long ka bayat bet ko trai ji subi ho oi na ka benta ka jing je ki ya ki rangba balang ko trai ji subi kum hakini ki por jong ka jing kin trai ji subi ngi IT ha ka jing pinya ka bastat ka jong me kin trai ji subi ba kan kanom don kanu ka jing ka ban khanglat khalinti ngi hinrei bini ka jing thmu jong kan long ka bayat bet kin trai ji subi ngabu ti kerpang kin trai na ka benta ki ba don ha padeng ka jing shitom ki ba syakta hakani ka khlam ko trai ji subi ho oi ki bor ki ba halo kin trai kim pat la ya ka ban syam ya kita ki dawai ka pa henrei ji subi penban la yo i bla bon kin trai ji subi ki bla yo kot no kin trai ji subi ai bakan long ka sakhi ko trai ji subi ba dei tang da ka jing is nei ba da ka snam ka ba don bor ka jong me ko trai ji subi la pen khia ya ki ko pa ho trai ji subi nga Duwai ba ka mon ka long ka jong me ko pa ka ei ka bamla ba ni ki breu ka long ka bala ba mi ko trai ji subi la dami is ei ko pa ya ka ba men pen kot no ya ka ni ka khlam ko trai ji subi khnam ngi la ban yo I ka jing shakri ka ba lai lu ken trai ji subi ngin yo I ka lat I ka ban keu biang shak yeng ka ba kentang ka jong me ko pa ji subi nga Duwai ko trai ji subi hakani ka por oi ba min dan rangkat kin trai ba ngi wei hakani ka yeng ba kentang ka jong me tong nang ai boring I tong nang pensat boring I kin trai ji subi ba ka jing thmu ka jong I kan long ka ba ya bet ka ba ya renti hakani ka por kin trai ji subi to shim ti kani ka por dang sa to ma ba to klet ko pa ya ki pop ki rengkang ki jong nga ka nong pop tu pediang ko trai ji subi na bai kini baro nga dem nga ngu nga pan haka kerteng ka jong Jesus Christ amen. Amin Syiem bokordor kalong ka kerteng jong ka Jingrwai.
no pelaki Jingiaga Yakaba upleila tho Shisha kinja Tode Yakanida shisha Riuhala kamon nang ya La jing im ula nang kam kinra Ka jing ya de baro blay Ka la nang la jing smil Ya jing bhaka khang la Amen sim kordor Shanu pan he Rong pong per thei pan ji Ni shu Chris pan kle Lindy galot pan ya Ni lindy kim Jing suk shi por pamon Le ju nom ban yo in Digging did u try on one Kum no ya pianga hang ta un shem La jing em jong pi jong a Ha u gas kem Ningan Gordit ha jing pin re Amen sim kordor Shanu pan he Rong pong per thei pan ji Ni shu Chris pan kne Lindy galot pan ya Ni lindy kin Jing suk shi por pamon Le ju nom ban yo in Shim yang a try to shim Ring God ban me ban in Jing ang not ki jong a Long rin yeng ru pura Amen sim kordor Shu Christo kne Jing hun un ai ha pa Jing sub leng ru shirta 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 Laga benta ka burung uplay amen Hagani ko puar pan ngin yo ban pen kentang ya kini kijing aingu ki bangilalum bad ngas ngau bha ban kerpat ya ikong la khamti warjri be in ngau bha ban pen kentang ya kini kijing aingu bad hadian bala dep pen kentang ya kini kijing aingu ngan kerpat ya i Mrs. Barikor Syiem be in Syiem ya ka benta ban ai kijing selok nakaktien ka bakhuj ka jong blai Tengahnya Duwai. Kupa jungi bah beneng long bakhuj ke keteng ke jongmi wan ke hima ke jongmi long ke mon ke jongmi ha ke kendo kumbah beneng nga aingu yami kupa namar ba melong ublei jongi ublei ba im ublei ba donbor ublei ba dap ya ke beneng bat ya ke kendo ngit skem kupa ba me dap ha pedeng jongi ya ke ni kopor ngi Duwai ko kenrat ya ke jingdon rengkat ke jongmi kupa ngilong tang ngilong ayu te trai ngimlong hindai dei da ke jing ba ke jongmi ke ba me melasiu spa halor ulum kalberi bekas senam ke jong me kadap biang kupa yang i kibapop trai jisu bakodor kani kapor ngada wan kupa ban demret akmat
keding pna ka kijat keding pna ka jong me ku trai ban ai ngo ye me ku pa namar ba mila pelak pat yang ikum ka jeseng Kynthei ku trai ban yo ya kani kalat ban mani ho trai walangim shimla la ban long ka Jingiaseng ka balong pat ba andai trai ngi ai ngo ye me ba mila ple lat yang i lengba kini ki kor ki bor ku trai bangi yo ken trai ban yalap ban yathu ya ka ketien ke jong me ban yalap ya ka kerteng ke jong me kersan bor yang i ko pa namar ngilong tang ki briu ki betelot ki bamdan ai nala dihi ndai try jisu be don lem don ringkat mame bat ngi try ngada bu ti ya ke syakri ke jong me ka ban yang ha kani ke jaka kani ke por ka ban sam na ka ketien ke jong me ko pa pendap ya ka ko pa da ka bor ke jong mensiem ba khoi u jong me hoi try ke jing pen kre ka long ke joka Rai tu pensum pensele ya ka ku trai da ka ding beneng ka jong me ku trai aba ka ai baro ka ba mi na ka shintor ka jong ka kan long ka bala pensele da mi ken trai bat bakan long ken trai ka ban ai jing mentoi ka ban besa ya ke mensiem ki batlot ki jongi trai jisu ha kani ka por ku trai ngawan ru ban ai ngo ya me na ka benta ban pen kentang ini jing ai ngo ku trai bilong jing ai berit ndai ai ku trai bak shanu syaka kakam ka ba ka jaseng Kynthei kan penyat ku trai kinda roi kin trai lai phosha an riu phosha ba chispa sha ku trai ker khuru ku trai ka wei pa ku ka kti ka balaya no ku trai bat ayangi ku kanrat kata ka mensiem ka bangin iet ban ai sha ka kam ka jong me la ka long ha kan no ka benta ba ka balang ka bo yangi ban ai bangin long ki ba iet ban ai na ka benta ka kam ka jong me ngau ko pai ki jing duwai ki jonga map ki pop ki duna ki palat ki ba mi Syiem ka jingim ki jonga ka teng uji su nga duwai nga pan menta bat syadu ki bam ju kudru amen. Ningkong nga ai kublei pi baro ha ka kerteng ka bathiang ba ka badon bor tam ka jong trai jongi Jesu Christ nga ai kublei kerpang ya ki khun Kynthei bat ya ki long kmi jong ka balang bat ya baro ki bala ban ya don rengkat bat ngi ha kani ka por lingba kani ka online service nga ai kublei ru ya ka program committee jong ka Jingiaseng Kynthei ka baju kan mau bat ka baju ai benta yang na ka wei ka por pan ha ki programs ki jong ka ho ka long ka jingker khu yang a shimet bat nga Duwai ru ba lingba ka syakri ka barit ka jong ublei un kurkhu lang yangi baro Haka jingshisha kani ka benta ka bangadai ban Syiem ladai ban Syiem nadu shibnai menshwan reina ki daw ki bamla ban kiar lahap ban kenria no yang ni ka program ka jong ka Jingiaseng Kynthei shakani ka sngi ka bamenta bat ka khubor ka ba ublei ula ai haka donot ka jonga ka long ka khubor ka ba ula ai yang la palat shibnai menshwa bat wat ladangam shimla yo ban sam ha pedeng jong pi ha kitu ki por henrei penban kani ka khubor ka ba ublei la bu ha ka do not ka jonga ka lalong ka khubor ka ba kit jingmut ba na ka benta ka jingim ka jonga ha kini ka banai ka bala let no bat nga Duwai ba ublei ru un kerkhu bat kani ka khubor kan long ka belong meaningful bat ka bala ban kerkhu lang ya pi baro ki ban sha skor ya ka ha kani ka janmin tika kapang kabangan kren hakani ka janmien kalong kabayai shania ha ublei habau ong em kabayai shania ha ublei habau ong em bun bha ki jing hikai le si ki bangila yo sngo kumno bangin le habau ublei ong ho on yengi lani ki jing pan ki jongi kumno ban aingu yu bat ban yaro yu kumno ban khmi lenti ya ka ho na ublei ban kam kenti ban pediang ki jing hikai kumno bangin yo ya ki jing kurkhu na ublei let's say 5 ways to get blessed lani 10 ways to be successful but ki bon bah ki jing hikai ki bakum kita lani ki khubor let's say ki bangi jiyo sngo ki balongkum kita but ki bon ru ki kot yarap lani ki kot ki bala ban yarap ban lam lenti lani ban guide yangi syakata ka lenti ban yo ya ke ka bangi ngi kwa henrei don kendiat ki jing hikai syapang kumno ban im lani ban survive
haba ke jing im kam ayangi ya kata ke bangi ngi kwa kumno ban im haba ke jing im kam ayangi ya kata ke bangi ngi kwa hakani ke jan miet ngakwa ban ong ye phi bangim don kam bandu no ya ke jinget ke jongi tang namar bu ublei uklam ong ho on ya ki jing pan lani ki jing duwai ki jongi ngim don kam ban phet no na ke jinget ke jongi tang namar bangim shim la yo ya ke jing pen khia lani namar ba le si ki dukhot jong ka long yeng ke jongi ki bahayeng bahasem ki jongi ki kren ben ya ke jinget ke jongi ki persha ya ke jinget ke jongi lani namar bangim shim yo ya ke tu ka jaka ka bangilah terang ban yo lani bangim shim yo ya ka yeng ka bangi kwa ban yo lani ya ke tu ka kam ka bangilah duwai la bon benai lani bangim shim la yo I khlung I bangilah pan no belai la kat tu kat nisnem lani namar bang bakini ki jing ki bawan rengkat bakan ka khalam covid-19 ka baka kala wanra la ka long ha ka kam ka jam la ka long ha ka jing yo ka jing kon bat la ka long ki wei ki jing ki bawan ban yakhun ya ka met lani ka jing mut ka jing perkhat ka jongi ngim don kam ban phet no na ka jinget ka jongi haba ki baro ki yat ben ngim don kam ya ke jinget bakan ra yangi dei hakapor baka jingim ka jongi ka dap de ki jing bat ki baro saudong jongi ki sngo komban shu khlem no dei hangta bangi don kam ya ke jinget bakan ra yangi leni bakan sustain yangi habangi pet ya ka ktien jong ublei da ka wei ka kti bat ngi pet ya ke jingim ka jongi da ka wei pat ka kti bat ngi ong try ngayo ya ke ka ba me ong ngayo ya ke ka ba ktien ka jong mi ka ong nrei pet ya ke jingim ka jonga pet ya ke jingim ka jonga ke ka ba nga haban yan bat ke baro ka ba me ong ha ka ktien ka jong mi kam ya ha bat ke ka ba nga ngaya lingba ladangi ngi don kum ha kata ka jaka dei hang ni bengi don kam ya ke jing hikai ngam don kam jing hikai kumnu ngan le habang ayo jing pen khia nring adon kam jing hikai kumnu ngan im habang ngam yo jing pen khia ngam don kam jing hikai kumnu ngan perta lani kumnu ngan Kynthei habang ayo kam thamai lani ngayo ya ke ka banga ngakwa nring adon kam jing hikai kumnu ngan kemen habang ngamla ban yo ya kita kumnongan kemen habang amla ban yo kita kumnongan yeng haba uslap uwan ban ther halor ka dur ka jonga bat kumnu ngan yai shania haba ublei u ong em ngadon kam jing hikai kumnu bangan yai shania haba ublei u ong em yakani ka jingkren ka jonga hagani ka por ngala pensyong nongrim na ka shithi ka baar shaki nongkurin ka lenong ka bakhat ar kadukot ka bahnyo hadu shipo shithi ka baar shiki nongkurin ka lenong ka bakhat ar kadukot ka bahnyo hadu shipo hangning yo ya kata ka lat ban yo sngo ya upol ba ukren shiki nongkurin ha ka rukom ka badon bor ba uple perda ya kata ka jingiaseng shimet jong u bat ublei ka jingiaseng shimet ka personal experience ka jong u baun kta lani baun impact ya kita ki nong ngap hapo kurin ki bau ula kring hapo kurin uya thu shapang ke ka bajia hapadeng jong u bat ublei bat kani ka long ka ba phla bha na mar bo upol ju kham ya thu ya ke ka balong shimet ka jong u nrei hangning yo bo pen pau ya kata bat ngan pule kani ka benta na ka ktien ka jong ublei ka bo ongkum ni Henry knang bangan sngo kraw palat namar ka jing kraw tam kita ki jing penpau labu hanga ya usya hakado ka jing pha usoitan ban yo penshitom yanga knang bangan sngo kraw palat ken shaphang uni ngala kerpat laisien ya utrai bo un penken ria no ya unanga ti ula ong hanga ka jing jonga ka dap biang yame namar la penjana ya ka bor jonga ha ka jing telon da ka bakmen namar kata ngan khamle kraw thau burom ya kita ki jing telot jonga knang baka bor ukris kan yo shong sa hanga na bakum ta ngas ngobha ha ki jing telon
haki jing le ben haki jing shipa na ka benta ukris namar habangas ngau telon hangta ngalong ubaklan habangas ngau telon hangta ngalong ubaklan ke jing ai jonga kadap biang haki por ki bangis ngau kong bangin syusa nge no lani bangin give up no ngi upol upoi na ka jing telot sya ka jing kimen uong namar habangas ngau telon hangta ngalong ubaklan kata kalong ka jing syania ha ublay ha bauong em habang ipet ha ka basdang jong kanika lenong ki dekot ka ba syakmat jong kanika lenong ngi bo upol ukren syapang ka jing jeliu ka jing penpau ka ba uyo na ublay uyathu ba uong ngayo ya ubriu la ulong ha kamet ngamtip ni om ha kamet upol ngan ong yapi ulong ubriu bolong gifted ba ulong ubriu ubapher ulong ubriu ubadap ha ka jing syampang ubadap ha ka jing sngotu ubadap ha ka jing long mensim ubadap ha ka jing stan lakir khu ya u da ka jing stan lakir khu ya u di ki jing Syiem gi bapla bat ublay kita ki unique experiences bat ublay lakir khu ya u da ka bor da ki influence da ka jing long ka bala ban kring ya ki weipan ka charisma bat kum juru da ki jing ya day ki relationships ki ba upol ule ki long ki ba kraw sudah ki long kita ki bangila ban ong ki big things ublay upendon kam yo upol ha ka rukom ka bolong phla bha bar upen poi yo u ha ka kerdan ka ba kraw bha ha ka bor ban yo nujor bar ki wei ha ka testament ka ba thamai kum u apostol le si u khamduna ka experience bar u kris nre ula le khambun da ka ka ba u udon bat nga ong yapi ba ulong uta ubriu ubale eki da ka bakraw mo ki ule ta ki big things but hakapor ba ubaklaru ubakla da ka bakraw mo big wrong ni laban ong upenyap ki kristan ulong u terrorist jong ki kristan udon ka nam ban penjot ki kristan ha ka jingim ka jong u baro syirta ka jingim ka jong u la hikai ban isi ki kristan bat ki kristan ki syap tieng ya u ki kristan ki syap tieng yu bat hadu kapor ka ba upol upoi ha kalenti sya Damaskus dai hangta ba ukris uta uba ujukren sniu ulapen kala yu bat upol ula Syiem bat ublay bat tangkum ta upol ula kelalong uwei na kita ki ba uju isi upol tangkum ta ula kelalong uwei na kita ki briu ki ba uju isi kejing menta ka long ba upol ula don hakata ka environment hakaba kibriu ki ba ukwa banya snok ti kibriu ba ukwa banya selok lani banya fellowship ki syapti yang yu kumta ngila ban sngotu ba lesi udon haka jaka ka ba usyak kentaj nakata ka ba uwan bat yo jing kedup satya nakata ka ba udon menta bat lesi udon haka jing snulong marwe Nri ublay nga ong yapi u iet yaki bakum kita, u iet yaki briu ki basyak kentan, u iet yaki briu ki ba omdon bakwa, habang ngim fit bat keperthai, ke burom, ke bakerpang ke syong, halor jongi. Ke jing sngau jong kata ke jing perkat lani ke purpose ke jong ublay ke hap, halor jongi. Bat upol udon kum hakata ke jaj burom. Udon kum hakata ke jaj burom, udon ke jing itu pau, bat ula ban yoi yaki baro, da ka jinglong mensim habaki briu ki yoi bangidon ki sab lani ki gifts ki ju itanat baki jiap biet le se ki long mesmerize ki ni ki sab ki baki briu ki la bandon nrei kim sngotu ya ka wei ka jing sngotu ka baong ka balong ba shalendet jong ka wei pa ka wei ka sab ki don ben ki no ki jing ki baki briu ki hab ban yat ling ba don wei unong yalap uba paunam ba uyathu uong ba udon wei ubriu uba wan sha uba ong ya ba ngakwa ban longkom mapi ngakwa ban yat hakalenti ka pi yat ba ka jingim ka jonga kan longkom ka jingim ka jong pi bat uta unong yalap ujubab ya hakatin nong wei uong be careful what you ask for husiar ya ka ka ba pi pan namarkum ki briung yo tang ya ka ba syabar Ngiu itang ya kabasyabar ngim yu iya ki jing mong lani ki jing pat do nun ki baki briu ki hab ban yat ling ba ngim yu iya ki baki briu ki hab ban yat ling ba syadin
rengkat ba ke jinglong ke jongki buon ki briu ki pet ke jingim ke jongki wei bat ki ikwa ya ka upol uong tungin yes ngau kraw palat namar ki ki bayat ben ublei upen biang yanga u balance yanga daki ki baklem yat ben knang bangan ngau kraw palat ken uong hake ki ke baki wei ki ong bangalong ublei upen biang yanga dake ki ke bangangam long ublei u balance yangi kabor ke jongpi ke penbiang ya ki jing telot ki jongpi ke jing job ke jongpi ke penbiang ya ki jing rem ki jongpi baro nangi ngidon ya kita don bala ban lan ngila ban shempang hang ni ringila ban duna ke jing shempang hang ni ngila ban long ki ba job hakani ka wei ringila ban long pat ki barem haka wei pat ke benta ngila ban ya thu briu ngila ban penpau ya kita nri ki jing ki don kham tam kum ki khon Kynthei ngala ban bat kham tam ki long ki briu ki bala ban kit ya ki jing marwei ki la ban kit ya ki jing bat ki jing sngo shimet bat ngan ong ya phi ba buon ba ki jing bat ki jing shitom kim long ben na unong shun kim dei bet ki bawan tang na unong shun upol uong ka jing pha usoitan ban yo pen shitom yanga hang ni ka mut ba ublei usha ya usoitan ban pen shitom ya upol ublei udon ka jing thmu na ka benta kata bun sien ru mangi ngiyat lingba ki jing shitom haka lenti ka jing ka jongi bat ublei usha yangi bangin yat lingba kita namar ba udon ke jing thmu ka babaha shalendet jong kata haka kot ba phareng latho a messenger of Satan to buffet my flesh buffet haka green ktien Greek kamut ban kura da ki jing kura ki bakhlan ban kura da ki jing kura ki bakhlan ki punches kom ki khon Kynthei kom ki long kemi don hapdeng jongi ki balayan haka jing kerku ka jong utrai bat hangnu haka jing ka jongi ngila ban syak kura ngila ban syak pen shitom haka no ka benta jong ka jing ka jongi kala ban long ka benta ka bingila ban yoi nri kala ru ban long ka benta ka ba don bala ban yoi lani don ba itu la ong ba ka long ka debate ka barim ha shapang ka kata ka ba upol uyat lingba lani uni usya haka do ka jong upol ka ba upol ukren nringim tip buon ki bla persyang ban batai ke ka ba jia ya upol lani ke ka ba upol udon ki buon ba ki theory don ki ba perkhat ba gadai ke jingpang haka met ke ka belong physical don ki ba ong ba umla shu le si ban yoi ki khmat ki jong ki la shakta don ki ba ong pa le si udon ya ke jingpang khiring don ki ba ong ba le si lakta ka rukom kren ke jong ka speech ke jong but don ru ki ba batai ba le si ka dai ke ka belong emotional ke ba dai ba ka jing sngo le si upol usngo si lani ulong depress kadaw ko long le si bo umla ban ra ya ka gospel shi ki briu ki jong ki jiu don ru ki ba batai pan ba le si ka ni ke ka dai ka belong social upol le si ulat hat ya ka jing sha keno lani ka jing sha kren ben lani ka jing sha pen le ran don ru pat ki boong bale si kan uni usya udai belong kadai ke ha ka jing ka jong upol ka belong spiritual le si upol uling upisa udon kata ka jing long anxious lani udon ka jing yale ka temptation bat ka jing penshoy lani ka jing ka barim ka jong ngamla ban ong yapi ke ka dai kata ka usya ubadon hapo ka do ka upol ukren nrei ka bangatip kalong ba ula Duwai ba ula kerpat ya ublay laisien upol u Duwai ba u kerpat ya ublay ba un pen kenria no ya ni usya na bat ublay ujubab ya upol bat ngidon kam ban snguthu ba ublay ujubab ya ki jingdwai ki jongi hakilai rukom bon ki ba perkhat ba ublay ujubab ki jingdwai ki jongi tangla daw ong hoot yangi dani ki jingdwai bat ki jing kerpat ki jongi teng ublay uong up bat kata kadai ke jubab bat teng ru ublay uong em
bat kataru kadai ke jubab. Bat hakani ke benta ya upol ublei ujubab. Bat ke jubab ke jong u kalong em. Ke jubab ke jong ublei ya upol kalong em. Ublei ulong upol ulong ubriu ba penpau ya ke jinget ke bakrau ke jong u ban ya nuru bat bon bahagi benta jong ke testament ke bathamai latho do upol. Ulong uta a man of great faith ubangila ban ong. Penban uni ubriu ubolong ubriu ubaklan ke jinget ulong uta ubriu bakrau ha ke jinget. Ubakloi ban yap na ke benta ke jinget ke jong u. Ublei uong ya u em. Lai sien upol ukerpat bat ublei uong em. Ngamtip uei utau sya hagado ke jong upol. Henrei baro ngila ban penya Syiem ya ladi bat upol. Namar baro ngidon ya usya hakamet bat hagado. Baro nangi ngidon ya ke ei ke bakura yang ngi nakpo ke penlong yang ngi bangin Duwai ke penlong yang ngi bangin yam shiteng mit bangin ong ngamla syu ban Syiem. Kani kelalong palat yang upol upla uong kani ke ei kelakura yang nakpo kelapen biang ya ke ei baro ke banga ngadon kelapen biang ya ke ei baro ke banga ngaladon berkelawan ra yang hakajaka jong ke jing sngorit kelawan ra yang hakajaka jong ke jing sngorit ho ngimtip uei uni usya nringitip kumnu upol usngo syapang kata kalong ke bapang haka bamarway bat kalong ke penleran hakamat kibriu bila ong privately hurtful and publicly humiliating abang ipet ya ke benta ke don ke ei ke pen kela ya ke jing knyum ke jong upol ke jing kerpat ke jong u ban pen kenria no yu usya ke pen kela sya ke Jingrwai what happening ke jing pang ke jing shitom ke jong u. Ke ai ke bepen kelai ke jing knyum sya ke jing kemen. Ke dai kini ki kentien. Ke jing ai jonga. Ke jing ai jonga. Ke jing ai ke long ka wa ka batuj na ka khet utrai. Ke bemento yangi. Ke long kum ka wa jing pen khia ka bawan na ka khet ublei ban penlong ya ka mon ublei ha ke jing im ke jongi. Don nangi le si ki berduai sya ublei bu un wengno ya ke ai na ke jing im ke jongi. Lani ke ke bangi hab ban yat lingba bat ublei wong em bat ngim sngo bha le se kata ke jubab ke jong u bat haba ublei usya yangi bangin yat lingba kita bat uong yangi bangi dei ban pen kela ya ki jing duai ki jongi bat ki jing knyum ki jongi shwa ba un jubab yangi ban yaro ya u hapdeng ke jing shitom Dei tang ke jing ai ke jong ublei ke balak ban ra yangi. Dei tang ke jing ai ke jong ublei ke balak ban ra yangi. Habangi don kum ha kata ke situation. Kan don ke por ha ke jing im ke jongi langi start katno langi dap ngi biang katno langi long ki batre ya ke kam ke jong ublei katno hangno re hangno ha ke jing im ke jongi in syakura na ke kepo. Ngin mat ya usya ha ke do. Bat ngila ban kelon ngila ban yam syu ublei ngila ban ong ngamtip trai ngamtip kumnungan le ngamtip kumnungan kren yu khun jonga ngamtip lanungan yo ki man yo e ke jing kia ngamtip kumnungan ki la shai man step bangan ya Syiem ya kasngi ke bathamai ngamtip kumnungan siu ya kani ka bil ke jonga ngamtip kumnungan ya Syiem le ningan ya face ki weipat ki para briu mentah kan don ben ke ai ke bala ban lanj nangi keban penmong yangi lani kebala ban penleran yangi bat dei namar kani bo upol udwai dei namar kani bo upol udwai ngi don kamban sngo thu ya ka bor jong kani ka jing duai ka bo upol udwai ka bor jong kani ka jing duai ka long halor jong ka size jong ka jing kraw jong ki jing kit ki bo upol u haban kit lani u haban ba udwai laisien syapang kata kebalawan ban telep yu lani ban overwhelm yu uong try ngadon hang ni ngatray na kabanta jong me ngala seng balang syagi jaka baro ki bomeme pha ngala yalap ya ka ketin ya ka gospel ka jong me da ka jingshai ngala yalap ya me wat haying bendiru ngala penim yu bayap
kum ta trai nga kerpat ya me tang kani ka we ngam ju kampan bun na me trai tang kani ka we pen ken ria no yu ni usia nanga pen ken ria no yu ni usia nanga namar kani kala telep yang ngalang ngam la syu ban syiem ya ka kat ke bangala ban pediang ngala pediang kat ke bangala ban sya ngala sya nrei tang kani ka we kala wan ban telep ya ka men Syiem thaj jonga lai sien upol udwai bo un weng no ya kani pen ken ria no yu ni usia nanga khnang bangan la ban long ka syakri ka bakham baha khnang bangan la ban long ka ta ka bomekwa yang ban long trai la da me weng no ya kani ka wei ka banga nga haban ya ling ba ngan la ban le ya kata ka bomekwa yang ban le trai tu shim no ya kani khnang bangan la ban long ka bakham baha na ka ban ta jong me kat nongut nangi ki bajidwai kum ya kata ki ja Jingrwai trai la da me pelat no yang na kani ngan long ka kemi ka bakham baha ngan long ka khun ka bakham biang ngan syakri ya me kham baha upol ulong ubri ubakraw ha ka jingai pat ka kam ulet shu ublei na ka banta ka jinge ka jong pat usha kentan ulet shu ublei na ka banta ka ni ka jinge ka jong pat ublei overrule you objection your honor overrule nga tribun nangi ngi jo sngo ya kata ka statement ya kata ka jingong ki bangi jo sngo ki baki jupendon kam ha ki yeng syari habaki lawyers let's see ki object ya aka but judge overrule ya ki ukentat ya ki ngidon ka hok ban knyum lani ban object nrei utrai udon ka hok ban kentat lani ban overrule ngile kum nu habangi pan ya aka no ublei but ublei wong em ni sha overrule ngilong ki brieu ki bakhlan ke jinget ngilong ki long keme ki baduai nrei ni sha overrule ngila ban long ki nong ya selok ki counselors ya ki weipan nrei habangi pet ya ka yeng la jong ka pat ka pra ni sha overrule ni ai ki jing hikai ki jing batai ki advisors ki babiang ya ki para marjan ki jongi ya ki para lok ki jongi ya ki para baya trailang ki jongi nrei habangi don ha yeng la jong ngim don ka jing ya kren bat no ngim la ban ya kren bat no ro ni sha overrule ni duwai ba ni duwai nrei trai wong em ni la ban don ki ba iet ha ki hospital ki jongi ni duwai ni sha jing it ni la puli lut ya ka ktien ka jong ublei ni la persyang ban syania ha u ni la le lut te ke aka bangi sngo bangi dei ban le nrei ka jing im ka jong ki ka dukut no ni la le lut ni la flash ki nurse ni la flash ki doctors ni la claim bakin sakon ni la kod lut iki dukot kot ba baro nrei ki klat no akmat jongi baru soitan harta kapor upeng baru ong syei ublei jongpi insya overrule kani ka long ke ka bajia kani ka benta jong ka ketien ka jong ublei kani ka long ke ka bajia ya upol bat ya kani ka Jingrwai ka jong upol ngila yo iteng ngi baro ngila jio iteng ya kani ka Jingrwai nrei kam dei ka Jingrwai ka ba upol udwai ka dei ka Jingrwai ka ba ukris Jisu udwai ngala ban penwandur ya ka hukum ni pa ngatip pamela pha yang ashani ban le e kani henry to se pa ngin ya pet biang ngin ya le revision kendian ya kani ka contract ngin pen kala kendian ya kini ki kot kisla la da long ka mon jong mi tu pen ken ria no ya kani ka khuri nanga la da long ka mon jong mi tu pen ken ria no ya kani ka khuri nanga nrei baro ngitip bo klam la ban pen kala ya ka jingmut ka jong khpa jong haba utrai wong em yu upol ka klam kut tangkata utrai wong em pol namar ka jing ai jonga ka dabbiang namar ka jing ai jonga ka dabbiang phila ban perkhat ba ka plan ka jong phi ka dabbiang nrei utrai wong ka jing ai jonga ka dabbiang kani ka mut ba utrai la perkhat la pa shua ba un pha ya usoitan utrai la perkhat la pa utrai unom sha ya nga bat ya ngi bagin yahat ling ba ya ka no ka jing ha ka no ka level la da umla ban a ya ka jing dab ya ka jing ai ka ba dabbiang
Kaktian ublay ha ka shithi beningkong shi ki Nongkren ke lenong ke shipo ke dekot ke bakat lai. Latho ublay ulong ubala ban shania uban om sha bo tenju ya pitam ya kata ke bapila. Kumta nga ai men Syiem ya pi ha ka ni kapor shania ha ka jing ai ke jong ublay. Pai sha u ai ba ka jing ai ke jong ublay kan ai bor ya pi kum ba ka ai bor ya upol. Bat pinla ban shania ha ublay da ka jing kemen. Bat ha kino ki Jingiaseng ki jongi. Kino ki jingya lenti ki jongi. Ngin la ban ong ngadon ka jing ai na ka benta jongka. Ngadon ka jing ai na ka benta jongka. Ngadon ka jing ai na ka benta ka ni ka jingjia. Ngadon ka jing ai ka la ban om pen sengu tenat yang a. Nri ngadon ka jing ai na ka benta jongka. Ka la ban penmong yang a. Ngala ban yam. Nri ngadon ke jing ai na ka benta jongka. Ngadon ke jing ai na benta ki jing ha ke jing im ke jonga. Ngadon ke jing ai na benta ki brio ki banga hab bandil. Ka kam ke jonga ka syong sir nri ngadon ke jing ai na ka benta jongka. Kala ngala ban long ka riu Kynthei nri ngadon ke jing ai na benta kata. Ngala ban don ikhun ibapang nri ngadon ke jing ai na ka benta kata. Ngala ban sengau telot na marbang hab ban sumar nong pang hayeng nring adon ke jing ai na ka benta kata. Ngala ban hab syong marwe nring adon ke jing ai na ka benta kata. Ngala ban hab ban yat rengkat ba ke jing pang nring adon ke jing ai na ka benta kata. Ngadon ke jing ai upol uong na bakum ta nga sengau bah ha ki jing telot ki jing leben ha ki jing kerdu ha ki jing shipa. Na mar upol usengau thu ba kini ki long ki dak jong ke jing ai ka ba uhab ban job. Pila ban keli kum no ngala ban kemen kum hakani ka jaka la ni kum hakani ka situation ka jubab ka long namar ba ublay ushania ya pi bat kani ka situation ublay ushania ya pi kani ka jaka ka ba pi don namar ukwa ban pau ha ka jingim ka jong pi ha ka rukom ka ba par jubau teng menshua ha ba ublay wong em la ni wong ap kam kut tangkata udon ka jing thumu ka ba bahana ka banta jong ka. Kala ban long bu uyada yangi na ke lani kala ban long bu hikai yangi lani bu upen kre yangi utmu ban pen kala yangi lani ban transform yangi ki jingmut ki jongi lani ka jinglong ka jongi upol haktin ka jong blai la ong bu ong knang bangan om sngau kraw than knang bangan om sngau kraw than kala ban long kumju yanga bat yangi. Let's say ublay ukwa ban hikai yangi bangin om sngau kraw than ukwa yangi bangin poi ha kata ka jinglong jong ka jing sngau rin bangin don ya kata ka humility but ha ka jong ka poru let's say ublay penyat yang ba yangi ki ka shulong tang namar bu ukwa yangi bangin om kelet yu hakini ki baro ka kerteng ka jong u kan long ka pendon burong habo penjuri ki jing ki jongi penjuru ya ka bor ka jongi. Kumta ha bangi sngau baklawan telep lut ke jing baka jing ban sngau thu ru baki angel ki wan na baro ki liang bangi don kam ban shania ha ublay ha bo ong em ublay kwa ban pen kan mau ya pi ha kan ka por par ha kan ka janmiet bad kwa ba pi pen tip baka jing ai jong u ka dap biang ka jing ai jong u ka dap biang pinla ban pediang na u ban syiem na u ya ke ke ba pi don kam ban lat na ki baro man ka sngi jong ka jingim ka jong pi ba un om sha ya un nong shun ba un pha ya ke ha ka jingim ka jong pi palat ya ka ba pila ban sha ukwa ba pintip ha ba pi ya ling ba ki un long lem bat pi bat ling ba ki wa kin om telep ya pi ha ba pi yam Syiteng miet yo sngau ya pi. Bat hakan ni ka jan miet ublay upha yang abangan penkan mau ya pi. Ba ka jing ai ka jong u ka dap biang na benta ka wei pa ka wei ka jing tieng ka jong pi na benta ka wei pa ka wei ka jing khuslai ka jong pi. Bat nak ka benta ka wei pa ka wei ka jing ka jong pi. Bat nak ka benta ka wei pa ka wei ka eryong ka jong pi. Ka jing ai ublay ka dap biang. Ka jing ai jonga ka dap biang ya me. Namar la penjana ya ka bor jonga ha ka jing telot. Ka jing ai jonga ka dap biang ya me. Namar la penjana ya ka bor jonga ha ka jing telot. Kini ki kentien ki long ki bala ban sngau thu ya unong roi sam ha bo ong tu sngap ba tu tip bangalong ublay mga
bat kumju ru ong ublei ulong ke jakari bat ke bor jongi ke jingerap bahajan ha ke jenjar kilong ru ki bala ban sngo thu e ki kentien u jisu hau mathayos khatwei arpu phra habau ong tu wan hanga phi baro ki bathaj bat bakhia ke jingkin tingan penjem ya phi kilong ru ki basngo thu e ki kentien u petros ha ke shithi baningkong u petros san nyo bau ong bread halor jong u e ki jingkhu slai jong phi baro na ba usumar sukher ma u shapang jong phi kumta ai bangin la ban shania ha ublei deki jing that jungi baro ban ngin la ban bread ya ladi sha uta ubala penjanai ya ke jing ya ka bor ke jong u deki jing tulon ke jongi ublei on kerku ya phi baro na ka banta ka burom jong u amen. Sesisian pat ngi aingu ya ublei namar ke jing dor rengkat ke jong u balem bat ngi hakani ke jing syakri ke ba ngilayo hakani ke por bat kham tam ya ke kubor lengba ke syakri jong u ikong Barikor Syiem kalalong sya ke kubor ke balong ke jing kerhu yangi bat ke jing mentoy ke ba kraw na ke bentai jong kitu baro ki basngap bat ki basya syukur ya kaktian ke jong ublei tu ublei unang kerku ya pi kong Barikor Syiem bat ya ka yeng ka sem jong pi unai ha pi ka met ka bakot ka bakia bat ka bor ba pinang la ban syakri ya ublei ha ki por baro ha ki sengi ki por baro ki bandang ban tengam la ru klem da ai ku blei ya baro ki nong esim benta ha ka ni ka por nadu I Organist Miss Kerilin Mukhim, Nongialam Jingrwai kong Banisha Suting, Pule sdang bat Duwai kong Lucrecia Nongbri, ai ke special number Miss Tiewlibel Kharbamon, bat kam tam I Nongkren kong Barikor Syiem. Bang ai ku blei ru ya iba keben ibala penbiang I kasaun, bat ya piru kini ki bedon bentalang, bat penbit penbiang ya kani ke program jongi ha kani ke por bat ya baro ki para bengej be iet ki badon ha ki yeng ki sem ki jongpi ki ba page bat kmi ya kani ke program lengba ke YouTube channel tu ublei ke jingsuk undon ringkat bat pi bat un kerku ya pi bat yang hilang baro ha kani ke por ngin penwai no ke jing syakri jongi ha kani ke por da ka bangin yarwai lang ke Jingrwai ka ba riu spa lai fu sau na ka batmai bat si spa an riu puwei na ka barim ba hadian ka ni ke Jingrwai ngas ngau bahaban kerpat ya itemen besan NS Nongbri ibalong I advisor jong ke Jingiaseng Kynthei Balang Presbyterian Malki ba in ngau bahaban pelat yangi da ka jingkerku penwai try pelat da ka bekerku ai ka jingsuk ha poru na kamana gospel jong mi angin bam da ka bangu tu pendam ka donut jongi da ka jing ngau bahana ning tingin yaro yami jiunom bat ki angel kuj buneng tungin riwai tungin yaro ya ukopa bat ukun ya umensim ru jiunom haleluya amen ka Jingrwai ka ban real spa lai fu sau na batamai si spa an riu puwei na ka badim Mana gospel joy
Duwai Blay bok pa jungi ba beneng kumni pan giwana khamat jungi banai ngu yemi atrai na ka banta kani ka por ko bakantang ba ma ai yangi ke jing selok ko bathiang ik ban yo ban yero ban pandon burom ya ka kertang ka bakhuit ke jongi war ho ya bo blengi ai ngu yemi na ka banta kinong sim bata baro abo blay ki bala sim la ka jong ka banta ik ban panlong yang ni ka jing shakri ka bakip sot ya khamat jongi ban ngi skema try kan long ba pediang hun khmat jome da mangi khmi lenti gi jing kerkhu gi ba hatam nangi naga banta jongi lang paro padho ya bo blei gi jingai ye gi jome gi dap yang naga banta jongi wei pi wei palat yang ia kini ga po da gi jing kerkhu gi ba hatam gi jome pa to ai ba gi jingi ba gi jong blei bu ba gi jingai ye gi jong blei khun le gi jing salok ba thiang ba pen shaj bor ba ai jing tengen gi jong blei men sim bu khu kini ki jing kerkhui balong lai hawe ken yai shong dap lembat ngi wei pi wei mentang sido ki bom jukut ru amen.